megalayapost.news. Ban kring ye babun kisamla bakin pai khmat che kamel kai sport bat ban light ru na shibun gijing sniu ki bakta ye ki khun samla hakane ka juk bakan re bah udrox uba bat hok normally kum uwe uri rongba kathan nongpo ula please nan da ka we kamadan ye lakai sport ya ka bala tip kerteng kum ka rumen futsal ground ya ka bala pli pai ba hapo ka snong mau diang ya kani ka rumen futsal ground lawan ban pli pai ba da UMLA ka nongpo uba meral bonds im kum kongsan baru ka jingi donarkan uba bat hok normally uba de utrai jong ate kamadan futsal uba Rexon Warjeri rang ba snong ka mau diang kiri rang ba bat kiwi kinong yalam snong hakani ka sngi bala pli ya kani ka rumen futsal ground lai lakai perlok ru apdeng ka KSU nongpo circle persya ya ka RBYF nongpo circle nakaliang uba bat hok normally ulap pau baga jing pli ya kani ka madan futsal kamde tang ba ka ying kasem kanyo ya kalat kamai henry ka long ru shibenta ban ailat ya ki babun kun samla bakin pelit jingmut hai kam ya lakai sport bat bakin light ru na shibun gijing sniu kamtam ka jing kedrei udrox ka balabu jing mai ya kala we ki kun samla So nakaliang jungang pau nangkong Jesu try kendat mentau bo funyo ikene kalat ya kebingela bentli kene ka rumen futsal ground manda kasmi pau Jesu iba Emerald Bon namele bon borom jugi bela sport bantli kene ka madan ile kai kene ka swi bat nakaliang ka jugi kayeng gasem di pau ka jing su komen bahal pa ka jingi ke jompleng yo ikalat bantli kene ka madan yo ikalat leki ban snaika bat ngi kermen balang baju kene ka sngi yo ban ai ka jing ile kai ki kun samla jo kene ka dong ka than ka jungi bat kamtam ban ka napoi si ki jing blin glaslew bat bera bu ka koi ka khia boleh sebut kene ka por ngi dap jing su komen ka pau ban don rekat kene ka ka begini kaya ka futsal ka bala tip kum ka rumen futsal ground hangni mau ding ya ka ba long try da hi ba bat hok normally lembat kayeng sem de jong hi baro di dekat pun di dap ing sukemen ka bakrau ba ki riurang ba ki badan ka bensim ban kentiu ya ki kami le kai ban li kum kini ki caka abi kun samla jong ka dong ka than ki jong kini yo ban wan ban penut por hangni ban ye le kai na ka benta ka jing ka kwat ka khia nam ban fitness jong ban kum ju ro na ka benta no ban kentiu kami le kai sport sana ai kublei na ka tai ba ban hok wi ne ki dong tre kam la jong jong ne ka dong ka than ki jong badan ni kene bensim ban bu ya kene ka futsal aga ne ka caka profesional ban ni so komen ru ba hage jing persang ban budin iki kam per ngi baga dong ka than ni kala nanti mong kri kam lejong jana nanti ona ko po bat ngi kentu ba kiwi ki perlok ro bakin nang iyo mensim susu ban nang la ban nang yarap nang ta ko no ban kintiu ya kun samla kum unong mikmat jong ne ka dong ka than ru ini terian karkat ban penting kena bagi sports infrastructure apo kane ka dong ka than KBD na kam tayo pai ba kum lang laga de ka football laga de ka athletics ro ini de ka bala ai ban terian karkat bang sarkar kan wara ai kini ki jing don kam nang kit bok yang ya ba bat hok mati sem ke jong i na ka benta kan ne jing pli ke jong i menta segi ayo jing tuai ne store men ne bat ni kermen bagane grumen futsal ground ko beran hang ne kan ai ke jing sakri na ka benta kan dong bat ka than jing ai ke kit bok yang ba bat hok ya ka i ke sem megalayapost.news.